MLA ka Mawlai u Bah Precious T Sawkmie ha ka lad sngi U Blei jong ka 14 tarik u Jylliew u la ai jingïarap sha palat 200 ngut ki nongñiah kali kamai jong ki san tylli ki association kiba don hapoh ka thaiñ. Kitei ki association kiba la ïoh jingïarap na u MLA ki kynthup ïa ka Phutmuri Nongmadan Stand Bus Taxi Driver Association ba la ai da ka song pisa ha Indoor Sports Hall jong ka shnong Mawlai Phutmuri, bud sa ïa ka Motphran Auto Rickshaw Owner Driver Association ba la sam da ki marbam kum u khaw, u phan, u piat bad kiwei kiwei ba la sam ha Kiri Singh School kaba don ha Mawlai Nongpdeng. Bad ha kane kajuh ka jaka u la ai jingïarap ruh sha ka Polo Auto Rickshaw Owner and Driver Association da ka song pisa. Na Nongpdeng u MLA u la leit sha Mawïongrim bad hangne u la ai da ka song pisa sha ki artylli ki association jong ka Mawïongrim Taxi Driver and Owner Association bad ïa ka Mawïongrim Tourist Driver and Owner Association. Haba kren ha ka jingïalang ba la long ha Phutmuri, u President ka PNS BTDO u Bah R Pathaw bad u Secretary u Bah Augustine Mawlieh ki la ai khublei ïa u MLA halor ka jingsbun ka jong u. U Bah Augustine u la pynpaw ba ki ïoh shisha ïa u MLA uba sngewthuh ïa ka duk ka suk jong u paidbah bad kham ñiar ban ïoh kum une u nongmihkhmat. I Bah Rongmar Sngewkhun i khlem pynsem hi. I Bah i la shu ong ïa nga to sa ngan sa pyntip ha ka por ha kano ka sngi ba ngan sa khot ïa phi. Te katno nga dap da ka mynsiem kaba kmen da ka ba i Bah i don ryngkat bad ngi. Ym dei ba i don ryngkat tang kane ka association ka jong ngi, naduh mynshuwa i la ai ka jingïarap ïa ngi. Mynshuwa ruh hanu ba la dep ruh i la ai jingïarap ïa ngi shisien. Te sa kaba mynta ruh i la ai. Te ngi ïohi kylleng kylleng i Bah man la ka por i ai beit ka jingïarap ïa ki, ïa kine ki constituency la jong, kylleng kylleng i ai ba ngim ju ïohi nongmihkhmat kum i Bah iba ïarap shisha shisha naduh ka mynsiem i da sngewlem shisha shisha ïa ki duk ïa ki suk ïa ki rangli. Te i Bah nga da ai ka jingkhublei shi hajar nguh ba phi nang ïoh ha ka met kaba shait ba khlaiñ bad ki khun ki jong phi bad ki lok jong phi ba phin ïoh ha ka met kaba shait ba khlaiñ. Ba nangne shakhmat ruh phi nang kiew ter ter, phi nang long nongïalam, ngi ruh ngin nang ïa kyrshan lang, uwei pa uwei driver ngin ïa syllok iwei ha iwei, iwei ha iwei, ngin ïa pur khana iwei ha iwei, iwei ha iwei, ba ngin ai ka jingkyrshan ïa phi met bad mynsiem ba nangne shakhmat phi nang long shuh shuh u nongïalam jong ka ri bad jong ka jaitbynriew. Shakhmat ter ter phi nang kiew shuh shuh shaphrang ba ngin da ai khublei kyrpang ïa phi ba phin don kum kane ka mynsiem ka jong phi, phin neh kum kane ka mynsiem kumba phi sngewlem ba naduh iba rit haduh iba heh phim ju kyntait, phi pdiang sngewbha beit, phi burom beit ïa ngi kum ïa ngi kiba rit ban dei kiwei kiwei te shano. Tang number phone ruh nga lei im ithuh number phone jong nga ba nga lei ngam pat ïakynduh te bad i Bah, ngam pat ai number phone ruh ha i Bah. Te hynrei nga shu phone, nga shu pan, nga pan ïa i Bah John ba sah sha Nongpathaw. Nga pan ïa i Bah John, nga ong to sa Bah John, nga ong sngewbha pyn-ai lem number phone jong i Bah ba nga donkam napoh ka association. Te i Bah John ruh i ong, nga ong nga long ne ym long mo Bah John, te i Bah John ruh i ong ka long, balei kam long. Te i ai noh i Bah John, nga ai number phone jong i Bah, te nga sa phone ïa i Bah ai. Te i Bah ruh i khlem pynslem hi ïa ngi, i ai noh kata ka jingpyntip mynnin saitjaiñ to, la sngi nyngkong ngan sa wan ïakynduh lang. Te Bah nga ai khublei ïa phi ba ngin ïa kyrshan ïa phi met bad mynsiem nangne shakhmat, ym dei ba ngin shu u nongïalam kum ma phi te Bah ngim pat ju ïohi shisha ha kane ka Mawlai te. Phi te phi dei shisha shisha u nongïalam ba da peit shisha shisha ïa ki duk ïa ki suk. Ani, ngam lah shuh ba ngan, ym dei ba nga shu ïaroh arsap ïa phi, hynrei naduh ka mynsiem nga la ïohi hapoh YouTube man la ka sngi. Nga ïohi ïa phi hapoh YouTube ba phi shu ai jingïarap. Phim dei ba ai tang ïa ka Mawlai, phi da ai lang baroh kawei constituency. Phi rung ki kyndong kynshrot, phi ai ka jingïarap lut. Kum phi te Bah, ïar ba ngi ïoh ki paidbah ki dei ban sngewthuh nangne shakhmat ba ki dei ban pyrkhat, ym dei ba kin bieit la tang lashai la shisngi. Ha ka sngi kaba yn sa long election biang ba kin sa tabe ïa i 500, 1000 kam long. Ki dei ban pyrkhat bha, ki dei ban ai ka jingkyrshan kti kadiang kti kamon ïa kine ki sngi ba phi la kyrshan ïa ngi. Kum ha kine ki por kiba ngi khia ngi shon ngi duh ka kamai kajih, ngim ïoh ka bylla ka sngi, phi la kyrshan, phi la don ryngkat bad ngi, ngi ruh ngin don ryngkat bad phi Bah nangne shakhmat. Ha Mawlai Nongpdeng la ïoh ïa ka jingkren na u President ka Maruda u Bah Iwandul Marbaniang uba pynïaid ïa ka jingïalang bad na u Bah Cyrus Diengdoh, Finance Secretary, kiba la ai khublei bad pyrto ïa ki kam u MLA. La ïoh ruh ïa ka jingkren na u Rangbah Shnong ka Nongpdeng u Bah P Khongsit. U Bah Cyrus u la pynpaw ba kim shym la bakla haba jied ïa u MLA hapoh Mawlai hadien ba ki ïohi ïa ki kam jong u. Ki kner ïa la ki kti, i kner na ka bynta ban ai ki jingïarap na ka bynta jong ngi. Hooid, ka long kaba shisha ba ka sorkar kan ai ïa ka lockdown. Hynrei ka shu lah tang ban ai ïa kata ka lockdown. Hynrei khlem pyrkhat pat ïa kita ki duk, ïa kita ki duk kiba bam ruwing, kiba bam, kiba kamai mynsngi, kiba bam noh ynda miet. Hangno kin poi ngam tip shuh, lada ki dang pynbna shuh shuh ïa kata ka extend ban lockdown shuh shuh, ka mut kaei pat kaba ngi ngin jia hangne. Kaba ma ka long eh ba ïoh lehse ki driver lane ki duk ki suk kiba wan shisha ha kata ka jingduk ha kane ka pyrthei kaba im shisha tang hapdeng jong ka jingeh ka jingjynjar kyrpang eh kum ha kane ka por. Kaba ma eh ka long ba ïoh bun kiba ïap thngan ban ïa kiba ïap Covid. Kumta nga kyrpad ïa ka sorkar ba kan sngewthuh haba ka ai ïa ka lockdown, ba kan pyrkhat lem ruh ïa u duk, ïa u suk, ïa uba bylla sngi, ïa uba bam ruwing. Kumta ha kane ka por nga sngew kum ban ong ba i Bah P.T. Sawkmie iba don hangne ha por im bakla da lei lei ruh em ban wan hapdeng jong ngi ki driver. Ngi peit kiwei pat ki briew kiba kamai, ki don kiba buh dukan, ki ïoh ban plie katto katne sngi, kiwei pat ki mistri ki ïoh ban trei katto katne sngi. Hynrei ma ngi ki driver te shisien la lockdown te la lockdown syndon. Don napdeng jong ngi ki driver kiba don ki khun rit. Don napdeng jong ngi ki driver kiba don kiba shong wai, kiba thied ïa ki hokis ki jong ki, kiba don ki khun rit, kiba thied ïa ki dud. Hynrei ha kane ka por ba mynta la ïa don shi bnai mynta ka don ka jingeh bad ka jingjynjar. Haba ngi ïakynduh ïa ngi ïohi shisha ïa ki jingjaw ummat bad ngim lah khlem da jaw ummat na ka bynta ka jingeh ka jong ki. Hynrei ngi sngewnguh ba U Blei u phah uba pynmih shisha ïa i Bah P.T. Sawkmie iba kner ïa la ka jong ka kti kum ha kane ka por kaba mynta. To U Blei un kyrkhu na bynta ka burom ka jong u. Katba ha Mawïong Rim la ïoh ïa ka jingkren na u President ka Mawïong Taxi Association u Bah B.L. Nongsiej bad na u Bah Khraw Synshar Wanniang jong ka Mawïong Rim Tourist Association kiba la ai khublei ïa u MLA ka thaiñ. Ha kane ka jaka la ïoh ruh ïa ka jingkren na u Rangbah Shnong u Bah S.L. Nongpiur. U MLA haba ai jingkren u la kyrpad ïa ka sorkar ba kan pyrkhat lem ïa ki kali kamai ban map ïa ki khajna namar baroh shi katta ki nongñiah ki khlem ïoh ban kamai bad ki trai kali ki shem jingeh ban siew ïa kine ki khajna. U la pynpaw ruh ba ka sorkar ka donkam ban don ïa ka mynsiem sngewsynei bad ïa ka bor sngewthuh na ka bynta jong ki nongñiah kali kamai bad na ka bynta ki trai. U MLA u la pyntip ruh ba hadien kane un ai jingïarap sa ïa ki nonghikai kiba khlem ïoh tulop shuh namar ka jingkhang dam ha ka ri. Kane ka sngi ngi ïathuh ïa phi haduh along bad ryngkat bad phi haduh 200 ngut ki driver la ai jingïarap mynta ka sngi. Mynne ngi la ai jingïarap mynstep shuwa ïa ki driver jong ka local taxi hangtei hapoh Phunmawri, Nongbadan bad Stanbos. Kata ka dei kaba nyngkong mynstep. Hadien nangto pat de ngi la ai jingïarap ïa kine ki, ïa ki Motphran Auto Drivers Association. Kito don 120 ngut ma ki. Nangto pat de ngin ai ki jingïarap ha kaba dei bad kine ki auto driver jong ka Polo. Mynne mynstep hi. Bad mynta pat de ngi sngewkmen ha kane ka por mynta ngi don hangne ha Mawïong Rim na ka bynta ki local taxi bad na bynta ki tourist taxi. Ha kane ka sngi hi ka jingïarap jong nga ka long thik beit tang na bynta ki driver ka jong ngi nangne napoh Mawlai. Ka jingïarap ka long 200 ngut ki driver mynta ka sngi la ai jingïarap. Mynta taïew hi ka jingïarap ka long thik tang na ka bynta ki driver taxi, ki driver jong ngi la ka jong jong ki kali. Kumne bad phi bad kumto ter mynta taïew kiba bun ki la ka jong jong ka association ngi sa ai jingïarap na bynta ki association pher pher kiba dei ki driver ha la ka jong jong ka kali kiba ki ñiah. Hadien nangta pat de ki sa wan pat de ka jingïarap na ka bynta jong sa ki nonghikai skul. Ki don ki skul kiba ki la phone sha nga, ki ong paidbah ngim lah shuh ban ai wat tang khyndiat ruh ka tulop lane mynta ka honorarium lane ka jingkitbok ka rwiang ïa ki nonghikai. Namar ba ka tulop kaba ngi siew sha nonghikai ka dei lyngba jong ka bai skul jong khynnah. Ki kmie ki kpa kim ïoh kam ïoh jam shuh, kim ïoh tulop shuh, kim ïoh siew shuh ïa ka tulop jong ki nonghikai. Ki la kyrpad ïa nga da ka long ba lah ban ai noh da kano kano honorarium na ka bynta ki nonghikai jong ki skul pher pher jong ka Mawlai. Te Te hadien jong ki driver ki sa wan pat de ki nonghikai ban ai jingïarap na bynta ki nonghikai bapher bapher kiba don ha skul private ha jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Te kumno ba khmat hi ngan nang bteng ka jingïarap ka jong nga kaba dei na ka bynta jong ki paidbah jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Ki shnong ki thaw ngin don ryngkat, seng longkmie ngin don ryngkat, seng samla ngin don ryngkat, ki driver taxi ngin don ryngkat, ki nonghikai skul, ka jingdonkam shimet, baroh ki paidbah ngin don ryngkat ha kaba dei bad ka jingdonkam ki paidbah. Nga sngewnguh hi ïa ka sorkar ba na pdeng jong kane ka jingeh ka sorkar ka dang ïarap ïa ngi ki MLA da ka jingïarap skim bad ka pisa na ka liang jong ka sorkar. Ngi dang ïoh ban kner ïa ka jingïarap na ka bynta jong ki paidbah jong ka Mawlai constituency hi baroh kawei. Ba nga ngeit skhem kumba ka sorkar ka mynta ka la ai lad ka long ïa ngi ki MLA baroh 60 ngut ban ïa peit la ka jong ka jong constituency. Ba na ka liang jong ngi 60 ngut ka iwei i sngewkmen baroh 60 ngut ruh ngi trei shitom la jong ka jong constituency. Ba na ka liang jong ngi Mawlai ngi trei shitom. Bad kumba ka sorkar ka la ai ïa ka jingïarap ïa ngi ki MLA ban ïarap ïa ki paidbah la ka shnong, la ka seng longkmie, la ka seng samla, la ka shimet, la kiwei kiwei baroh khoit. Te nga sngew na ka liang bynta jong nga ïa ka ban peit na bynta ka jingbit jingbiang jong ki. Te ha kane ka por mynta na ka liang jong nga kaei ba ka don na ka bynta jong phi lang baroh. Ngin don ryngkat ryngkat bad phi na ka liang jong nga. Kano kano jingdonkam, u president jong ka taxi, local taxi sa pyntip ïa ka jingdonkam. President jong ka tourist taxi sa pyntip. Na ka jong ka jong ka jingpyntip, te ngin don ryngkat bad phi, kano kano jingdonkam kaba phi donkam na bynta ka jong phi. Te bynta ba ar, na ka liang jong president jong ka tourist ruh, sa ai i pdeng sa sam na ka bynta jong i. Mo. Ha ka sngi Saitjaiñ jong ka 12 tarik u Jylliew, u MLA u la leit ai jingïarap marbam da u khaw sha ka shnong Mawlai Umthlong, ha ka jingdon ryngkat u Rangbah Shnong u Bah Tililang Mylliem Umlong, ki nongkitkam shnong bad ki ASHA. Baru nak tu pak nga WhatsApp.